ก็จึงมีจงก็ Voice of the People Party ก็มาองพี่ยังชิมีตั้งแต่กันตาบันอยากคนอยากได้ election ยังมีแต่ก็จึงสุขยาพี่อยากรีอยากจัดเป็นรีกับ state หิบรอกเอาไว้ปัดงี้โดนก็จึงทรังก็จึงอังโลดคงโนบันสันดุรกันยาวเบรียวอยากเบรียวมั้งอยากกี่ลงยังลงเซมก็จงอยากกี่ชนองกี่เท้าก็จงอยากรีก็จัดเป็นรีก็จะลาหิบรอกไว้บัดวัดหาดูเอกนิกรรมเรียนสมดงสกุลก็จงนามาบ่กุมกับปาร์ตี้นี่สุดทุบ่หาบันนี่ดอนอยากกับกุมkita ke jing terang ke jing anut compare ngin le ban pen i supai ba ngin kren ya ki ngin pen i ya ki ne ki ka ba voice of the people party ka don but hadien bagi mi mangi ni sudu ba bon ba ki priu ki ha pat ki terang ba ki anut ya ka ba kum kani namar sila ban oi ki ki snam lan le no ka ka bangi syam kalong ka jing sudu jong ki priu ka politics ru let's say kadang duna Nani kalau penlong ru ba ki bet ke politics mo dawan da katuru komjo wan kaniru komjo kamdan ka jingta hakaban nakabasni shkaba mo shkaba nakabha shkaba khamba haka dese haka jing em ka jongki ka jing yat inti ka jong kibriu ne kam ka jam lagi no gi benta te de tat anda ngini mangi kumtu habangi wan rak ya ka rukom perkhat ka batmai haka bangi chu persang ban ya thu i kibriu ban ong pet haka kam senchar pai ba ka bor hi ka dei happy pai ba dei ma phi ki ba jit mo ba dei ma phi ki ba let's say ki ba penlong ya ubriu ne ka briu ban song hai ki suki kum MDC ne MLA ne MP ka bor ka dei happy te bat anda pla pen kup ya ka bor ha kita ki pla jit ka kamram ka jong ki pat de kita ki bla shat jit ban ai ka jing shakri mo ka jing shakri ka ba dei biang ka jing shakri ka ba kodor mo namar lapan kup TV tak ada kabor ka bangyo ka lapan kup dapat ba te mrei ka bangi i kalong kamsim long kumta ki number no tat anda lawan bangi pai ba sama sutu ya ka ikhtiar ka badon lagi